mi urang ba ban kren ya ka jing sha shphang ka jing long ki khasi jongi uni rang ba uang ba ngi ki khasi ngi long ki ba bi ka jing bi jongi kam dei ha ka jing nang jing start ndre ka jing bi jongi ka dei ha ka jing la lot jongi ya ka spa ka phau uni rang ba ulong ba ngi ki khasi ngi la bi ngi la perkhat tang la de shimet ngi klem perkhat shu ya kalawai ki khon ki ti ya kalawai ka jat ban rio ndre ngi la bi ha ka spa ka bala ban lut no tang hakki kato ka ne sngi to ngi nya snga ya ka jingkran jong ne urang ba ubastat ubasampang ubala perkhat jinga ya ka jinglong jingman hapo kari khasi jongi bat basalak sisa kat ba mangi khasipat ngilong ki babij bat ke biasun ye bisni kata gajing big ka ba nga ong hang ne kam dai gajing big ka ba ngim yanang ban thau ban pulih ndrai gajing big spa gajing big pisa gajing big kum gajing big jong judas ka ba dino wat ilu jong ukenrat oi ka jingkran jong ne urang ba kalong ka badai don na padang jong ni ki khasi ki badon kamen sim judas Nikolai Bandiano yala ki nong yalam pelon gajin kle ya kaza ben rio. Nikolai Bandi ya ki nong yalam ki bakloi banyada ya kaza ben rio. Nikolai Bandi tang na darau mangibiet ya kaspa tingka kabala banlut tang dakato ka ne por. Niklem perkhat shu ya kalawai ka peteng kaza ben rio ki khun ki ti ki jongi kalawai ki bhayeng basem ki prashnong prathau ki jongi. Bat mangi khasiru de gajing big spa gajungi ni dino ila ki jong kinong yalam bat bagi hun mencha sensar ha kini ki parlok karo balengong parlok karo ki long ki bastat ki basian bat kebir clear nti phim ju yos neu koi ha ka sensar khadar nadu bingle yo ya ga jong gajla jungi la san peu lai snem menta ba ki parlok karo ki krishan ki penjob ya ki candidates na ki party khasi jantia jungi kum naka SSPDP naka UDP naka khnambat kum ta terter watang haga way ka trem jong election MDC dan election MP dan election MLA ru om jus neu wat bayeng ban ya khunru kim don hingi parti khasi jantia jungi numar ke politician setia ru ki tibba kim dere ki parti jungi bala de yeng maknar ki pai ba ki penjob hira numar ba ki tibba kim de ki parti jong kite ukaro de ubastat ubasian ba salak sisa kren re ai ru sapang kata kajai benriu mangi gede ki karo maki gede kita ki khasi jantiala ne gen trap ki bong re ai ru namar ki tibba de gejing don jongi ki khasi jantia ki yo ya kaspa ki yo ya kanam ki yo ya keburom kidrai ki le pat da kam ke ka ai kata kam kalong kumbang ledep jer ngeledep tang meni kim ju penjob koj ya ki parti kibana kari khasi jantia jungi kibala ingi khasi jantia ye big thani kita ki parti karo ngate ngam don dawi ai ban ong ba kita ginong ya lam karo kide ki pastat kide ki besempang kide ki basen sharhok bengi ye big yiki kadau ko dei tang ga jingi chuni bichni gi jungi tang ga jing big spa ga jungi ko mang ong meni te parlok bi nga ga don madong hang ne lada kata ka sim jingi tip lem bengi dei ki khun ga bri hunio trap ki khun khasi khara ki kun gabri hunio trap la dei ga poringi bengin kendit benriu na bat bengin ombe bek than ha kini ki parti jong kilok karo kungba ki da pen i yengi genuksa da ki kam ga ba ki hi gilale ke ka bang kwa ban kut hang ne ka long ba tok ni ki para khasi to ngin yak kendit no ngin yak yar banyabiye jaga spa bam hok namar ladangi biet jakaspa kabam hok ublairu ubishareng lese kan wanru kajing tim kaban long penban kajing jar yangi ngakar pat ki para khasi jongi bas ngobha bangi dei banyat hakalenti kabadai namar ladangi ya hakalenti kabadai ublai hi ui yakal jinglong jingman jongi par ublai hi uban kerkhu yangi ngin lai lu nakajing jenjar kajing sitom batru nakaching sale ben haki wei pat ki jai ban rio te kane ka de ka khubor ka baret
nakaliang jonga bat ngakermen bagi para kasih jonga ki kloy ban suthu kin pedang yakane kacing keren jong uni urang ba jongi